Kamu senrap sport club hadian bagalala ban penlim no persya ia ka pendem mau thau yang sport club da ar la non kalalong kala ado aha ka lempungi le kai kenjat ball ka balatip kum ka first row leng do memorial football tournament araja r jong ka nongshin re zone balapanya da ka all megalia trinamool congress jong ka maukurat block committee hamadan jong ka shnong nongshin re southwest khasil district Hakani ke sengi penkut ia kani kan lepung ilekai kenjat bol kiladan ru ki wepat kenjat jing ilekai na ke bentai ki kentai bagan thup ia ke jing ilekai tan telai ha ka bagan nong sinre kalara ia ke nam jing job persya ia ke pendem mau thau yang kat ba ha ke jing ilekai kenjat bol pat ka MC SEPAC makruat blong kala job lengba ka tie breaker persya ia ke nong sinre ia kani ke lempung ilekai kenjat bol jong ka first row leng do memorial football tournament araja r lawan ban penha perdano da uba Sound strong kaji ukertong uban sa aireng hakanik MLA election araja pulai but yoru ban ai sobha da ki sop ti jersey shaki sport club beper jongani kathain bane kaman lambat hi kini ko por ko pamenta ki por ko berangsa ngin sawan election ru ho ni tip pangadiang nakakan du candidate jong ko ni ki party TMC ya ko ba fin sa ai jing job nga but andala job ba sa mdei tamata man laus nem ngin shongshit lang bodo pai ba mdei ban siwan tang si sin sats dem ban si penbe ye pi ki pai ba dene ta dau ke e ko banga ko abanong ipi kalong num snap ya kata ke jikan to kumulaong utu samla fatra snap jaire mo ngar opakai re kuslere madi ang ba asaw nu pana man ang no way kiman ang mencaklok man ang yayaro snap jaire dem dere kita ha Tadina ta kadao kay ko bang ako ba no ipi ang por ko lang ba ngin ya chakman bagi ko ban kintiw ya gani ka tanjingi amde ta ka sports ki ko ban kintiw kiru hakalyang jong ka emlang salang bagi kintiw kiru ba ka roy ka par bagi yang hel kijat ngim de shu ban krang no way ngin yang hel kijat ngin ruspa no nginum duksho kumlangi dok hakini ki sanpos dam aprang yo ya gani jala kejongi ha kini kisan puslam pai ba pai kajingile kai hakini ka por ka ai min siam ini ka world cup ki pelpi ki tim ki pa pimpai perkat kum ka Japan kan job ka Spain hakini ki singi ya ba ka Spain ka sloba anom dan bala yangi ngin kruet baiendre ha ka por ka pa pimpai perkat ka kawang ke Japan bar ke Spain ke jam kenap tingam tiap mana pun job mana pun ram mangriu por ngai sibir kala bandon ke tai breaker bar lesi kan long ke ke bakham itrat chisho ndai nga ang lano bala ka bha ba fi pun ki jar bani yo bani shokshit ni shoksngai Japan ke job ke Spain ba songro onum ting kita ki weipat ki nungi khun bo ba songdar namar bo pai ba udon na jien buat unai ke jingjob badan buram yang hakne collection kabanwan denum dai bai ba dene takadau kai ke bang aku abanoi pi kalong nak mau ti por ke jingele jong Barack Obama hangti apa Amerika bile kila ang new doyong unram ngipton kam doyong henday keron kawai ke slogan ki bugiang uang yes we can kebot hoi ngin labe bahasa Moroy numla pai ba udon din bat ngin la baik ye kini kicing kibang ye kundo ba lasip snem lada ubleus nei lada pi ai kicing job di bahasa nganum kulat tang pci ka ai ka bangal le ai ka kam kan jam ban ka kten na mata ka shnong mata ka samla nganum da encourage no pensilur tan ngin pensilur tan tiki artificial tough enreng a pensilur ba kimadani lolong bala ni don kam ni ki original grass dan iki don kami ini ki plang ki ba ki natural tough ni ki plang berpenjengam di tenat dak bathong baru ka sarkar ka bon pisab ha dan re haba ki nomi khmat ki mler kam tenle no mlali sakot kumle akalan ki jeka tidak ta pai ba bi ai ki jikersan ya ki leader ki bade ban la ban le ki kam but ai ki jikersan ban yo ki nongelam ki ban ya dai ke jai ban reu yo ikinong elam ki pano ke jingsngai nya mata ka konsumsi baru ya ka ri pro kawai nyemde ban klagi la ka jong ke jai benreo nama ke jai benreo mata ka na ka maran khama ban ya persya ki jinge ki bang ya kendo
haga duk kesuk ke jing jenjar ke bagi paiba ki samla war kam ki miok jam dan polisi jong sarkar ban thaula thuniti ki samla war kam la simram ki kimi ki paban po skuli pi bala community baki nawan pai ki miok kam ki siram hendrai ka kamrum yo ka sut lakio mano ban bakli yang ne ke jing jupi ki samla ne ke jing juki pi ki kimi ki pa ngawan hang ni banoi pi banung kular ye ke hendrai ban trilam bat pi to ai ba ka kti kaman ka kti ka diang jong ba somdar kan rung apa ka yeng jupi ki beduk ki suk ki rangli namar ki nong kristian ba saw umdan ki pan ka ba ki enstan ki pan kesan sudah den ka jingkit kli jonga ka kia palat namar ki ba wani kendo inga ki ba yam ba ki ba pai ka no ba ki ba jaumat ko ne thu i ki jinga ki joki ba ngaru ngamla le ei palat no e ka ei ka bangala ban le nga knere la ka jong kti ba ka kti jonga kan rung haki yeng kisam le se ki bangala ban knere ka jinga na ka joki Delang ba iba saunda ubala kular ban simti ban dorekat bat kipai ba di jongi hagani ke konstituensi hakmat jong taugurim jong uba rowelendo bangkuai hadwar ublai ubala lumlang ya ki samla ubala lumlang ya ki longkumi ubala lumlang ya ki rangba ban koi haki jaka ki baper kabangi pelong ya ki program ki baper kaban wanra ya ke jinge jan ke jinge ke jinge itu ke jinge itau haplen jongi hagani katayo kabadang sudaption niladon ke program ang tai hagi tain ranglang ban wanra ya ke jinge itu ya ke jinge itau ban wanra ya ke jinge sujan ke jinge sui haplen ki nong soslong ki badon hakate tain bat mentang ipoi hagani ke jaka ngek ba kibubun na pengjong pi kiba pimla ban poi keleng di jaka ban saki ya kiba kum kini ki program ban yoi ya ki program kiba per andai menta yoi bat kidon kajinga kendo kiba kum ne ngek ban ngi kerman ban ngi ai mensim ya iba sauna ba lada ublai kerkuye pi bat pin poi shakatong jonga jingjob ngidon ke jingkermen bakani ke program kalong tang ke barit hakani ke por meminta ngi angnut baki ban sawan lai kilong ki program ki bakam kraw bat ki ban kam internet su ya ke jingwan ra ya ke jingejan hapling jong pi bat kilong suslong ki ban hak keleng jong ke konstituensi ke jongi